fishing competition balapan yai da finance committee jong golden jubilee celebration ha kapong Paris Salai kaban sa penkwai ha ka ar pusan tarik ubnai bahan rew ar hajar ar puar kapor ban penkwai kan long ha kapor pra baje min stem hadu ar baje janmien te kumta minta kasngi khat pra tarik ubnai bahan rew ar hajar ar puar ha kapor nyo siteng min stem la the do khat mai sau quintal sipo kilo ha ka te kapung bad ha ka te kapor la yadon lang ban sakhi lang da ki riu rang ba ki rawan ki fada prish fada liyo yaw bor fada edmon khar sentiu bat ki wei de buat jadu. Terus ke. Tas saja batu. Tabu jadu. Berbuk bi buski. Buski.
Ni apa ni? Ini perang. Tak.